Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. Ha ka 6 tarik jong u Nailar 2026, na ka liang jong ka party Voice of the People Party, VPP, ha ka jingïalam jong u President jong ka party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ki la mih paidbah mynta ka sngi da ka jingwan ki paidbah na kylleng ki jaka bad ki district bapher bapher, ha kaba la wan synran lang da ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO. Ha katei ka sngi la sakhi ïa ka jingbun bylleng ki paidbah kaba lah ban poi hajar, ne lah ban duna ïa ka hajar ngut. La ïohi ruh ba ka jingtuid ki paidbah ban ïaid shitrhem ryngkat ka jingrah ïa ki placard bad ka jingpyrta pynrem ïa ka sorkar MDA 2. Ha katei ka jingïaid paidbah jong ka seng VPP la ïohi duh ïa ka jingsyrtap lut ki pulit ryngkat ka jingpahara kaba khlaiñ ha man ki surok bad ki khyrdop jong ka Main Secretariat Shillong. Ïa katei ka jingïaid paidbah la sdang naduh ka lynti ïaid kjat jong ka Civil Hospital Barik ter ter sha Secretariat Deputy Commissioner shaduh shajan ka Additional Secretariat.